Tu bishim gumno gani kicing step jugi berpelit ban ucor sumuto persya gani ki dekat menek step. Hi long kat kum ji kran mentan sifangi kendu kat to ni ki he sarkar ka bangin nung kwa banjor kapteng ka jingsim sumuto jong kini ki pulit Meghalaya ban file FIR ki khna jongi ba sakam ngam ster sipongot kadai ba kini ki pulit Meghalaya ba sarkar Meghalaya ki kso pendam tolong khmat sarkar Assam. Namar ki ong ba ki complain na po Assam. Lai pun ki he sarkar lai pun ki he pulit na po Assam. Na takadaw long kat balapun na Assam takubut kini was pendam tolong baik jumlut bersaham persikan tiang tu. Maka taga de kijing ka bususi namar ba habordar pendam tolong haka sarkar Assam pulit Assam habordar ki pendam tolong haka Karbi Anglong menta hadu haslong kapan pau ba kani ka sarkar ba ka pulit di polis department ni kani so pendam tolong haka sarkar Assam balanut bentukular hadu ang tiung tengah tang si phun call ki ka sarkar Assam kala ban sim sumuto kani de jing ja bususi namar ba dang sangut ki khot jungi na po rai nong tung hadu umta ki syatwat ki polis department namar ba lai ba ka Assam ko si moput haka jakarta mo jakarta kon si moput hapo jakarta talada kinong rak untuk kilek temprai ka tu ka sarkar Assam ka kathwat yakta ki riurong ba jong silong kathau hadu ini singi bat ka sarkar Meghalaya ni ka police department Meghalaya kamla ban ai protection ki nama ki khamle egno kam criminal haga jakarta one bu foundation stone ban te ka jingtai jong ka Assam lada kilek ban parat ya lum ka wa ban yerep yereng pen parat lang itu mau buwet be hadu umta ki syatwat ka penihi ka sarkar jong Meghalaya ni ka dei ka batalat hadu kata-kata kabamnut ban peni watang karang mata ru ya sarkar Assam. Iyo pelong ini kasang mencium tu senjam kalong jing thok jing skor dengan sarkar MD. Hapo jing ram jong ka NPP. Nadu usna marjal khasau la adap snai ni kan ka sarkar MDA man bang nilek kelingi spang ni ka MRSSA. Ka bakan thup ka entry exit point ko ong bait ka lingkong ko ong kan ni ka han ka tangamen. Lang don ka re-examination lang examine ni kan ni Nilai kamadian pat mentangi ong ngai iwo konrad ruang bakan ni kaan kala trekam ke ladakan ni kaan kala trekam ke jingkali bangabu sarkar kalong senu kita ke entry exit point ka baong ba ulebor so ban seni haban verify ladi hapo ka level department ke entry exit point ada utores urung seni haban verify ladi baude utores bawan kum utores hapo ka entry exit point nilai menta klam hadu kalajan si pautlik sinam latlon omdan kono ka verification omdan kono ka entry exit point ni siam bai bagai ka jing thok jing skor ka jing set kala sarkar ha bai dei ya ka jing pentrekam ya kan RSSA bat ya entry exit point Dang mentan sipang gidan biji keren ba sumbut njong ba bari pe gitu tampo iya ka bang ong ba ka kam ka ba ka sing ka le next step ka ka balong persaan bat ulolong very blank wong ba ka ang sim lakti lawan teks umpus ya kini ba pakhang ni kali lesta i lada ka sarkar na ka por sa ka por ka kenjat ya ka anya ka kejat tengi kum pisang malang ni habat pentrekam ya ka anya ka kti bat ngin yai pentrekam hiru lada ka sarkar kadang kenjat ya ka anya ka bayada ya ka jai berriu ka anya ka pet ya ka jurung kertep ki menderi lada ni ong ka MRSSA na ka ILP na ka walk permit na entry exit point na ya ka bak sarkar hadum tanga yang ong baik ba ka kenjat ka kejat ndrei ni kum sang balang pan haban sim ngini kanti ban pentrekam ya kan kala jong kti la ka sarkar kap tren pentrekam telada kaliang sembut menteri ba postur wa makalo yu multi kitun kos ngang ong bitang away subi ay kam lom ta compare ni ya dia kata kalau tipe ni sumber dia Kumalang mata hadu kanungut ki ba syakam ki khot jong sang pira tadi ka kampus akan ya kam sipongut ki syakam ke ngin sepai masai lasni kai bangilawan le lam ba jokipa kat kum kal ti juga pa kadang biji keren ba kani ka jing pentrikam mi girai blami na tu jelang tu raseng ne kandai seng ka sini atau kadai kandan susu segi surprise agitation na segi ka ai bagi le mana ka le jang jing thalang ka ai bang nilai kera tu sini kita ka surprise ko mangilong tu sini ba ngin saya songbiang bolak seng bi lang tu sini ngin saya sim ni karai bang le ki pat bentar ka ai ka bangile mana ta kalong ka ai bang ngile hina ka le ka chon yep jong ka is kasir ba ho pikiran spang ka nika ba su ong si amul ong ba kata ka mer si la pentrika ka man su kam kau syai kemiat ke kita ki jing i jung pi ka bagi seng balang ki ong ba sum la pentrika ki ka badon ka mer si ka dong ki phang ka badon ka ha ka mer se ka dong lai tuli me awai ka de district task force ka district task force ka ong ba baro ki barjala ki bakwa wan songwai syakan ka jela jongi ki hab ban report syakan dor barsinong
but ka nearest police station but submit ike kerteng ya ki members of family haka dorbarsnong haka nearest police station but submit ike kerteng ya ki members of family haka dorbarsnong haka nearest police station but nang ta barhoi ki data ke beide ki ka rung haka ta district task force ka bala share daw deputy commissioner jong ki respective district kata kadai sibenta ka banyak jong ka ILP ka badon ka MRSSSA ka baar kadai kani ka jingong ba kadai bandon ka entry exit point ya baro ki haman baro ki jakarung ki kami jani ka jala jong ya ka bak sarkar hak tuk sinam ka baladap kala pat lagi sepat lagi meeting kala peniingi ka slide show sepang kata ka entry exit point kala batay sepang ka social impact assessment kala batay sepang kala acquisition but kawai ka ba sutrat kalong hak entry exit point ya ka bak sarkar hi kala manjur kalong ba hagini ki exit but entry point ka ribandon ka tourist counter ka labor counter but ki counter ke bari kan kum jingwan jong bari ka jala jami nrai ya kata ka ya kita ki bat baro ki bawan kum ki labor ki haban ship ni ka ki haban verify la di bagiwan kum ki labor kum ki tourist ki haban verify la di bagiwan kum ki tourist nrai hadu kini singi pementangi ba daw kontrat sama ong penban kawak perbit don kam syo haba ka entry exit point ka ong tang ban rung haban verify nrai mentaya ka an ka bala khamrem ni ka entry exit point ru kontrat sama don kam ya kawak perbit teka peni kani ka sarkar kamlong serius biya ka jing dawa jong ni kum ki seng phalang habai de ka regulation and checking of influx ka ka jala ka juni te kini de ki bniat ki badan ka entry exit point ya ka ba haka MRSSA haka ba sarkar ka ong bakala trikam nrai hadu menta nyimi ka no ka dak shit ka ba tang sitro ong ba ka MRSSA ka trikam kadai tang jing keren politik su jung ki kadai tang jing keren pindiet ki jung ki upai ba kadai tang jing keren ba kadai ka sarkar ka balala benle ye nrai hafil dan hamadan kampa ko no dak shit sarkar ka le ki Tang da HRF ringi i seng balang ki express the concern ka ba halo ka influx ba kai kata ka ni igini gi mechanism ko plak daw ko mo sa i gi kimchim na country kam ko plak no kai bo kidan do awla ka nek betaw kata ken menta tang hai ni tayo wala da ni kumba khandai kumba khalai tu sing ni le shong meeting ni long concern ya kata issue of influx ni long concern ni jing syukur jong sarkar do arja saw jing pentri kam ni ki an ke bantela kam jong rung konsep ki mindori shani kapani shahi bagani sarkar ka kam dalong serius lene ka tien pentri kam ni kum gini ki an namar ba kahaman perkhat ya ka karier ka jong ka nrai ni kum kisang balang pa perkhat ya ka karier jong ka jai